Shubor nagaslem jong udongsan Hima. Menteri Sarkar ba polling do uloong baka Menteri Sarkar badekmi ya ketenat kokot kakia ke Dr. Ampareen lingdo kelashim kia baha halor ban pet ya kamat kabayade bikinong tray Asha hanray kalong ka ba syem shitam ban penhun ya baro Ïakren uba pol Ïakren mentaksingi ka khatpratri unai wing arajar arpulai halor ka Ïakhih kinong tray Asha namar ka jingbom hun ka jongki ya karai jong ka Menteri badekmi ya ketenat kokot kakia ke Dr. Ampareen lingdo Nakaliang ba apor loong bakin don bet kiwe ki bamhun ya karai hanray ka kong Ampareen kaladap ong bakan sa penbet ikiwe pat ki jingduna bat kalade bandon ka jinghun shu ba apor loong baka sarkar ka penbiang bha bat ka klem i ben ki nong tray kham tam lei ki ba ai ka jing shakri na ka penta ki pat ba kumta nakaliang ba apor loong bakin nong tray Asha ki di ban wan Shakhmat ban Ïakren ka menteri badekmi ka tanat ka kot ka khia amalit Surok ban Ïakhih Kenang ba anak no ban penbet iki kam ki jam ki bangsa. Moscow nakaliang kajong menteri badai. Baik ya kan department kong Ampareen pindok ila semkia bahaya kan ya kam di hakadong ke kam ban hunut ya barok de ko sitom ba. Namar kiban kyum bat kiban omuhun kindon baik. Dinrei ka ai ka ba ni lala ban le nak la sarkar ke ai ke bai kong Ampareen la ai ru assurance bang nu dok badang don ke jing dunai kita nang pen tengah semua kelabiah ke jisha ndai ba ong ba la khang no ya ka jikhang ban num ne pen ban num ne klan chu rai Aptang ngiti bro ba ka Meghalaya ka daitang ka we ka jela ka ba ay ka ta ka fixed incentive harai ki we ka jela kim ay ka ta ki ay bitang ya ka incentive Tapi don ban ong ayu try ha badai berkata. Jisha la da pi gan le kata te ka kala de ka state ka khlan ba ban ai ke jing ya dai ni Asha workers. Sinrei ka jing long briu pat long da don ki briu ki ba da yo atu kidang pa. Bilin ti shu sinrei udah buat iki bat ngim simlale ben yiki kemba ong maki kadai gawe ke jela wala ai ya ki remuneration ke ba biang tam na bring babun ki jela ham tam hang ni no is Meghalaya la le ba na we ni ya Asha workers sha ta ka kam sha ba ka kata ka ba di belong free ban yawan Shakhmat ban Ïakren ham tam ba kani ka involve fi ya interest ka jongki di ngam ku ka balik ni ban tam randin la ni ban sulek cha Surok ka linki jong ki ai ba ki ni ku ya Bor beri baik ya minister in charge itu baik yang kena barang sateng tempat baik. Details kebun yang nomdot ni dari kabang satu ini dalam Meghalaya kelale ha workers tam apa ini job we pat state abang la IT ke fix generation ada ini ke ba di bandar application dan nak kalian betul man problem gerang the solution mangit ba kata spirit ba ingin baik ikut bahatam dan kita pasti ingin memitrai ban ong ba mga ngadai we kapla dari kata spirit of accommodation semua lang ya kita sedang kam jang tempat ba semua lang ba gidan ni om tang bangin ong inyo akan no dari bangin air kan no kita itu konsep kita kata spirit ke ibu kita melakukan